Thì cái này có bỏ nga don ban kali jing kali ya i me ai biang do u khashi ya. Ka don ka jing yo i pau ka jing i ha ko ka jan met jong ka sngi bat kum jo ka por man met ha ka ba ithia u blei lo pan pau ke ba phla ha ka jing im jong u. Te men ta nga don rikat bat i ha ka ba i don ya ka ba ni thu ya ka ka ba ilayo i bat ka ba blei lo pan pau ha ka jing im jong i. Te me ais ngop ha ba ni thu ka ba pio i ka ba pi dang song ha ya. Ngai i ka we ka thap nyang lia ka ba pau ve na banen ta ka do ngai i lang kikti jat bat ka mat ma khami i ka dor ta ma shi i tang ita bat we lo ba yong ba wan man tur ya kita thap nyang mas ting ho bat tau ka thap nyang tau lo ja la ka ja bet Toa ka pon man met pat pi thu pi ong ba pi thia pi pho snil ni pi i ka ai pat ka ba wai ka jing kot jong a perthai ba bar khat ki brio ki bangat teman rasan bangat ki ya he shabeneng nata ngai iru ba gisu uya inang te na beneng mi ba bar khat ka perthai kai i ka jing shai jong gisu ba ulara ki ba brio ki bangat masin pak keturai mi gisu ki he ki bangat ki angel tila snalenti gisu ba mi do kulai berliat hakawai da ladap kata kajin fosnio sakawai gamiet apa snio ba wan kran hanga uong helet ya thu ya ka perthai ba ya barphat kari dong ka perthai ba ni khnang tang raja un sejak na nanta mar sejak ni khnang ni pang ka jing pen pau ka jing kot dong ka perthai kan sawan dedap kata mentas ni menen na miet apa snio ba wan kran biang nga uong ba helet ya thu biang ka perthai ba dala kut ni khnang ni pang kan kut kumno ka perthai unsa wan su khnang jin pang ba he tam ban ya bar khat ki khnang jin pang ber tak tau khnang jin pang ba he un penyap si bon ki brio ha perthai ba dedap tau khnang jin pang ba he unsa wan su jumai he uba tuai ka perthai ki ba sha lu tau jumai he kita Tidai ki banget nak takin lat nak parakat nang ta kan sawan ka jingkot yang kapatay blessed em kadang dan sakawai ka tu ko ba pi ithu pi ong ba wan soitan kumno oh tu wan soitan ong nga ba nyat yang nga unu khyang limpang unja menta kamiet nang ta ngajuba nga ong yu soitan em nganom ya thu ka perthai ne ngan nget nya ma nang ta uja bet na ja bless bon